Kaharijan Panchayat Komiti Kalathar teng ek Sarkar Jilla Dakabaong bagajing thumu ban pan kanria eki na themyo molong kalong kajing le ka baklam da perkhat janai bat kalong ru kajing thumu ban khnyat bai nyaki u secretary ke HPC u Gurjit Singh ulong bakidap da kajing smusi bahadin bala thaw ka sarkar ka bathamai kiladon ki menteri ki MLA berkatok ane ki kanhun ki balapan mi eki khubor ba pher da ka bakop baka kampan kanria eki na themyo molong on pandap no apa unde banai bamenta ulong ru baka blueprint ka baka sarkar ka lapan krek ban pha asha ka ying bishar kalong ka basule tangdap bat ka ba omi hap kat kum ka jingkmil enti jongki namar baka ying kisam kilong ki barit kum kisam paro bat ka deru ka jingtmu ban kinino ya ka kamai ka ji jongki haga juga por ka HPC kalong ru baka ne ka jaka hadu menta kadang dei jong ka hima melim bat ka jingtin no ka sarkar na ka hima ka de ka jimpan kenya kalan transfer act ka HPC kalakan tu ka sarkar baka di bansya eki bakin sinai ki kisam hakane ka jaka baki dan menta bat ka de ka kamram jukiru ban panlong ikane ka jaka ka bakhuj bat ba itanat namar bahaki hukum juki ying bishar ba pher kilakran persya ek jing thombor yaki barit baria